Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka kynhun jong ka shlem ai jinghikai kaba la tip kum ka Be The Guide, kaba don ka ïa ka jaka treikam kaba hapdeng jong ka ha Upper Lachumiere, Shillong, bad kaba long ruh kawei na ki shlem ai jinghikai ne ka coaching center na ka bynta ki samla pule ban pyntbit ïa lade ha kaba ki kiew ha rynsan ban kren paidbah, ban sumar ïa lade ha ka koit ka khiah bad kiwei kiwei de ki lad ai jinghikai. Ha ka 30 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, ka la pynïar ïa ka shlem ai jinghikai jong ka da kaba plie sa kawei ka shnat treikam ha ka shnong Smit, kaba don ha ka thaiñ Nongkrem jong ka East Khasi Hills District. Ïa kane ka shlem ai jinghikai la plie paidbah da u Sordar jong ka shnong Smit, u Bah Marbatstar Kharbyngar, ha kaba la ïadon lang ruh u President jong ka KSU, u samla Banjoplang Lyngdoh Mawlong, bad ki nongpynïaid jong ka Be The Guide, ba kynthup ïa u Founder and Chief Executive Officer, u Santosh Kumar, u Co-founder, u Kalyan Bhattacharjee, u Chairman jong kane ka kynhun, u GB Sunar, bad u Center Head jong ka Be The Guide Smit, u Bah Nangmait Shaphrang Nongkhlaw. Nga pynpaw ka jingsngew nyngkong eh ïa u samla Nangmait. Ma dei uwei na pdeng ki samla jong ngi ha kane ka thaiñ. Ha kane ka por, ha kane ka snem ba ïaid shakhmat, Nangmait u sah ha kane ka shnong jong ngi. U long kum khun kti jong ngi hi. Nga i jingtrei, jingtrei shitom jong u. Te nga pynpaw khamtam ka jingsngew ïa kane ka society ka jong phi, kaba la trei shitom na ka bynta kumno ban pynurlong na ka bynta ka jingdonkam jong ki samla khamtam ha kane ka por. Bad kumjuh ïa ki longkmie, ïa ki rangbah kiba lah ban ïasnoh kti lang na ka bynta ban kyntiew ïa ka imlang sahlang khamtam haba dei bad ki kam ki jam. Te nga pynpaw ruh ka jingsngew ïa baroh ki members jong kane ka society kiba trei shitrhem na ka bynta ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam. Na ka liang jong nga ym da tip bha haduh katno kane ka society ka treikam, namar ngi dang shu kynduh kyrkieh. Te nga shu khmih lynti ba ka la don hangne shnong jong ngi, kan ai ka jingshakri kaba bha na bynta ki samla, kumjuh na bynta ka shnong. Na ka liang jong nga kum u Sordar, ngan ai ka jingtreilang ïa kane ka society na kawei ka por sha kawei ka por, khnang ba kane ka society kaba don ha kane ka shnong jong ngi, wat la ka long tang kum ka tnat treikam na ka central body. Nga ngeit ba lyngba ka jingtreilang, lyngba ka jingai mynsiem lang ka jong ngi na ka liang ka shnong, nga ngeit ba kan kham bha bun shah. Te ngan ym don shibun kyntien ha kane ka por, nga shu pynpaw tang ka jingkmen bad ka jingsngewtynnat haduh katta katta ïa kane ka society ka jong phi. Nga kwah ban ai khublei ïa u Trai Kynrad ba u la lah ban plie kane ka lad sa shisien hapdeng jong ngi, ba ngi lah ban, bad u la plie lad, plie lynti ruh hapdeng ba ngi lah ban wan lang hangne ban plie ïa kane ka tnat treikam jong kane ka Be The Guide Motivational Coaching Organization. Kum ka organization, ngi ai khublei ruh ïa ka shnong ha kaba ka la ai ïa kata ka jingkyrshan kaba shitrhem ha ka jingplie kane ka organization ka jong ngi hangne, hangne hapoh Smit. Te nga wan hangne ban ai khublei ruh ïa Sordar Shnong, President jong ka KSU, ïa kaba ki la pyni shisha ïa kata ka mynsiem ban ai mynsiem ïa ngi. Ka long ka jingshngaiñ ïa ngi haba ngi i ba kum ki rangbah kiba la shemphang ki wan ban don ryngkat bad ngi hangne. Wat la ngi long tang ki, ngi dang long tang ka organization kaba khynnah tam, kaba dang long tang, kaba dang shu kha dang shen. Hynrei ngi la lah, ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la lah ban plie haduh artylli ki branch. Kata ka long kawei hapoh ka Smit branch bad kawei ka long hapoh Mawblei branch. Te nga ïai khmih lynti ba nangne shakhmat ngin dang lah ban plie kham bun ïa ki branch. Na ka liang jong nga, nga dap ka jingkmen kaba khraw. Te shuwa ban kut snem mo, ngi ïoh ban plie ïa kane ka coaching branch hangne hapoh Smit. Te na ka liang jong nga, nga dap ka jingkmen kaba khraw na ka liang jong ngi kum ki samla ba don hapoh Smit. Te bad ki para marjan shnong ba don hapoh Smit. Te ka long kaei kaba kaba don bok tam, lehse kaba ha kane ka por kaba nang mait, ba ïa kane ka por ba lah ban ïalam kum kane ka jaka training, kane ka coaching ba na bynta ki khynnah samla. Te ka thong kaba kongsan ka jong ngi hi ka long ba ngin plie ka lad ka lynti ïa ki khun samla. Kumba ngi tip, kumba ngi ïohi ba ki khun samla ki shem jingeh ha kaban ïoh ki kam ki jam lyngba ki kam sorkar. Te kumta ngi ïarap lyngba kane ka organization kaba ngi don, ngi hikai ki khynnah, ngin ïalam ïa ki naduh ka akor ka burom ka jong ki, nangta ka rukom kren, ka rukom ïaid ka jong ki nadong shadong, ngi ban pynbha ym tang ïa ka lawei ka jong ki haba ïadei bad ka kam ka jam, hynrei ka jinglong jingman jong ki ruh. Ka thong kaba kongsan jong ngi kaba nyngkong ka long ba ngin kyntiew ïa ki samla ha ka imlang ka sahlang. Na ka liang jong nga kum u center manager jong ka Smit Branch, nga da kyntu, nga da wer ïa ki khun samla jong kane ka thaiñ jong ka Smit bad ki thaiñ kiba marjan, ba lyngba ba kin shim ïa kane ka kabu, lyngba ka jingdon jong kane ka organization kan pynmyntoi ïa ki, namar kin ïoh shibun ki jingmyntoi kiba ki lah ban ïoh na kane ka training kaba ngi ai hangne ha office. Te nga kyntu, nga wer ïa ki para samla ba kim dei ban duh jingkyrmen, kaba nyngkong ba kin shaniah ha lade bad ba kin motivate ïa lade, namar ba ki khun samla mynta ki duh jingkyrmen palat. Namar kata ka khubor na nga hi, wat duh jingkyrmen ïa ki khun samla baroh, ïeng skhem, aiti ïa lade ban trei na bynta ka ïing ka sem, na bynta ban pynphuh pynphieng ïa ka imlang sahlang bad khamtam ïa ka lawei kaba ma ki ki hap ban ïaid nangne shakhmat.